Na Rympei U Hynñiewtrep channel paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kat kum gi khubor balayolum kawai kalong kami kabadan kumba arsan snem karta badru badi khun chenrang jongka i barang lait snem karta kilaja naduh ka arpnai tarik jong new banai mach araja pusan kat kum bala pentip dau kurim jongka ulai thu ba kani ka Bri U ka tip kyrteng kum ka rika charmang kalami na yeng badru badu khun jongka utai sen charmang naka jakasa kabakisa kabadan hakli riat west badru kilale chadukan tangba kimpoi yeng shu naduh kani kasni ukurim jongka ubalatip kyrteng kum uba jackson sume ul pentip bah kate kasni hakapor kum ba shipau shiteng baje amen step ulapha yaka bakan leit chakadukan badru kalami na yeng daka ba leit lang badi khun jongka badru kala e yaka mobile phone jongka hayeng nakadaw bakani kadukan kamde ka bajengai naka jakasa pentip syusyuru bah kapor bah kami kalaphong daka jan rongyong bat ka jan Kyrshan bat ru kamdon satya ka jing yamai bat ka jing yashrut hapreng jongka bat ukurim jongka haswa bakan leit chakadukan tang ba hadin baga klemwan phayeng shu hadu laikenta ulas dang ban khuslai ukurim jongka bat ru uladep ban pentip na wood syaki pulit kumta lakentu yakino kino ki bayo i bat shem yakani ka Bri U bat yo khun jongka bakin Sngap ban phone show new number khandai prasan riu wei khandai wei Khublei Shibun